Ngai kumlei pi barok ki polok ki baju pej ya kani ke channel ban ngakwa ban priang subhai pi ubai pi wei. Barha kerkom ka bakerpang ngakwa ban priang subhai ya kini ki panelist ki baju krishani kani ke channel IYC na ka wei ka po shi ka wei ka por. Ha kerkom ka bakerpang ya kini ki panelist ngakwa ban priang subhai pastor Dr. KB Kapteng pastor evangelist Alan Lendo Maunai bat iba nyobor lapasam. Di hakar kom ga bakar pang aswa bangin sedang ya kani ka subject ka ba Quran syafang ka jingdon kam unong pop ya ujisu ya ka bala pensyong rem na kakot ki mau jam syokres lani steps to Christ. Di hak ni po sywa bangin sedang doin pedam laki clear jinwai. Au boleh bukpa jingi bahab neng ya ingu ime ko try. Ya ka jingi ba ka jingi snai ka jome bar kham tam ya ni ka lat bangin ang la bani sngo ya ka ting ka jome. Hang ni kapur try ni duai tu minis ne bandon kat lo jom sim ko jome kham tam e yarap ingi bangila ban so tho e khobor ke badi biang to ma try ki like let ki jongi hak teng jo Jesus bo try ni duai amen to kuble shibon ye pi ubi poi se sen de hang ni kapur bangin sedang no ya kani ka program ke jongi ngakwa aban kli ya kejingkli ke benikong ye pastor Dr. KB Kapteng kejingkli ye pi pastor kabenikong kalong kumni kumnu kapop kalakta ia kejemperkat jong ubreu So kemen shibon pengadap lagi sungguh yubilei pengalap penyesimentar akan program kepala penbet ke Indian Youth Conference. But baai ba ngan jibat katu gani teli kijingkeli. Kumasan teli kijingkeli ya kibala pensyong namrem kakot umau jam show Chris steps to Christ tentang kebaar Yeshua ba nanti ba bikin hidup ini kebala ayana tu menjadi dan ke hegin tuai lego pa jeng ibhau ne tu men no kat pani kat ba ni Yesu mentah gani ke program kawal penbek da ka Indian Youth Conference ni alam yang akat ba jumpa bikin kijing keli ibadon kam ka bentah kejing yung kami siyem ke jomi kekenten ke jomi Yesus amen kajingkeli ka beningkong kalong kumno kapok kalakta ya ke chimot jing berkat jong priyo kumno kapok kalakta ya ke chimot jing berkat lani ke jinglong jong priyo kata ka ke jingkeli ka ba ningkong ka ba ngadon benjumpa bat kembang om ba kedau ka ba sedang ba ya kini jingkeli baro la pensyong nang rem ha ka kat umau jam lani ki mau jam show Christ the steps to Christ di nasyukwa pa nong kindia hagi jingi debe kani ka kat mau jam show Christ kani ka kat ka ba semua teman hadu kata kaba labat shisha ya kajing hikai kaba kejaman set ini di ladap himpat pulih kini kekat ngakwa pen kentu ya pi ba hit pulih kini kekat kita nak pi ki baladan ladap himdan ro hin persyang ban wat ya kini kekat ni ban yo ya kini kekat ban ngai ba kani ke Indian Youth Conference kala ban pinyo ya pi ya kani ke kan mau jam show Chris di ke jingkeli ke bani kong kalau kumno ke pop kala kata ya ke jimot jing berkat ni ke jingkelong jong upriyo ke pop kala kata ya ke jinglong jong upriyo bak lebak kalau pengelak Hongkong ya ke jinglong jong upriyo ublei wa thao yang ni ujing thao ubajanai haka ba maning kong ka bola thao yang ni ho wa thao yang ni ujing thao uba khon uba hak ho dan kanu ke jing
kong ria lom jing tau janai renda aban kapop kalarum da ke jing bom kongu jong ubriu u adam pat ka em ki balalom ki jing tau ki bre ki baning kong ki boleh ha kapop kalapen kala kong pong ya ke jing long jong ubriu uba khoi ubriu uba janai ula kalalong ubom khoi pada bom janai lapen plat ya ki bor berkat berdai ki joku but umla show dalade hot ban long to brio ba janai ubriu uba lapen em ya ke jing em ka ba di kata kalong kabang syukwa ban anak dan mencuba hari jing day bat kani kecing keli ka baning kong Kublai shibun paso na kabanta kejubab kujampi kalong kejubab kabasngutan. But hagani po ni po sya kejingkli kabar ya kabang aku amakli ya paso evangelist Alan tungdo maunai. Kejingkli ya pi paso kalong umni batai ya kejinglong jingman jong kadonut kabamsyam la kala kabamut. Ngaku aban penpau ku jing sungu yo blay na kabanta kana kalat bangan long kumuwe na kinong simbentah na kapor banya keren halor kana ka subject ka jing don kam jong unong pop yo Jesus Christ te nga soban ai ku blay ru ya i pastor ibala wanra kana ka jing kelish pang ka jing long jing man jong ka donot ka bam simla kala bamut te ka ei ka jing long jong ka donot ka bam sim kala bamut ni i ha Bible bala tho bala buj kan mau po an ba blay u thau ya u adam bat ka im ula thau ya ki ka jinglong ka bajanai ka jinglong hok ka jinglong ka bakhuj ka jinglong ka bayajan badu blay bat kini ki jing thau ka jong blay ki don ka jing sultanat ki don ka jing sungobha ki don ka jing kemen ban don markmat badu blay andre ya kani ka jing sngo jong ki ka jing kemen ka jing sungobha ka jong ki bakin don markmat u blay la du no an ba ki la hap no sakapop kim don ka jing sultanat syu ban don badu blay ban wan show blay hajaka jokata kila stang ban petri pan ban ki petri no blay kila jingai no blay kane ka jinglong ka badon haki donut ki bam sum kala bamut haki briu ki bam don ka mensiam ban kala bamut kidan ka juk ka jinglong kim kwa ban jan show blay kim kwa ban wan show blay ban don ka jing sngobha how blay hndre mar khong pong kata ki petri no blay ki kwa ban jingai no blay haga chiti ke ba pol utho sha kan kong koren kalong ka ba ar kat khat ka ba khat sau uang ba ki ek ba kanja man sim lana ki ek ki ba dei shapang ka jinglong ka jong blai ha ubri ubam kala ba mod ki long ka jing ibe suda ubri ubam chum kala ba mod unyau ben upet kum ki kam ki ba ibe yi ki kam ba kanja man sim tena marba ki jing mut ba khat jong ubri ubam kala ba mod ka jing mut khat ka do not ka jinglong kalong mar khong pong kilong nong wei yo blay but don ka jing sobha watang khanmet ro ban perkhat sapang blay but don ka jing sobha bale sila da blay un ai la di ubo don ha beneng ro don ka jing sobha ban don baru blay kata ka jing long jong ka donot ka bam sum kalak bamon Kublai shibun paso na kamta tu kejubab kujampi hoj kalong basai ngia puliru na kakti ngejong blay hadien bau adam ba ke em kila lepop kaya ka bangisyam kalong ba daga jishap tieng kila petri na blay bar haba kila petri na blay bar kila persang ru ban dai jing lu khui ke jong ki daga ba ki thau da kita kisla jong uding number bat kani kalong ka ek ka basisha haba ubriu hi ubom syam la kelak bamut kwa manwan syajan syakata ka jing syai di kublai shibun sa isien bat kajingkli ka balai ka bangakwa man kli ai ba nyau bola pasam kajingkli phi kalong kumni ka bakum kanu ka beneng ha ka jingyu i unong pop ubom syam lakala ka bamut kublai shibun ya kena kajingkli ngakwa wan lam ya phi ha ka ba meningkong anda haba ubreu lan lepop anda haba ubreu lan lepop la shu ban syam jingkmen ha ka jingkhoit bar lawat ban buri yalade kumta kane jinglong kaya peteng wat hadu mentak
jong ka donot ka bom pat pentamai yalade ha ukris kam ya hap sur bat ublay bat kam syam jing suk jing kmen ha ga jing selok bat ublay kan wai ka ong un long usai kin ut bom ya dai sur ha ki sur jing ruai jong ka beneng wala da sya ya uboman lana ya unong pop ban rung shabneng unom syam ke jing kemen a ruam onda habau la poi habneng ka beneng kan long ka jaka jong ka jing kordit ya un kwa ban yo ri na uta ucing syai namal kata kadau ko ki paralok ki prabangai kino ke bape ya kena ka YouTube channel don kam yangi bangin im hok bangin im khuit ha kena ke perthai ke bangi im mentah kenang ba onda ha bangi la poi ha beneng nginjai peteng ban im hok ban im khuit ban kwa ban don rengkat lam badu jisu keplai sibon Lo shibun ba nyobor ya tu jubab ke basai ke jampi bat kawai kamat ka ba laban hangni ka ba ong ba ka beneng haga jing i jong no pop kalong ka ba kumnu ka ba philaban kalong ba ulokum uksai ubami desur hoi kani kalong jing shisha ha bang i ha pedeng jing yarwai kwaya lane ke jing rwai jong kinong rwai sosur ke bangi oki nong rwai quartet dan norwai soprano tenor alto batruk kumju ka bass lada utu unorwai umdon ya kesur onong no bala banya blend banya day bakasur ngangai kan open so tenat ya ban ngangai bakan omlong ke jaka ba bahaya bo une don benta kumjuru ya unong pom kan lo ha kata kadur kubli shibun ya kejing jubab kejing pi ban mentang ngan ya po sya kejing kli ka pasau ka bang aku amkli ya pasau doktor ki bi kapateng kejing kli ya pi pasau kalong ni balai ba kejing nang jing tip ka culture kejing penun kam ya ka bo jing jet kejing tre shitam ki pat syam la biang ya obriu benlong ubakut Inya pa siya kajingkali ka ba kajingkali ka ba pat kata ka long balay ba kajinang jing start education ka culture kajing le yaki kam hibab hal ni kajing persyang jogi ban le yaki ka bab ha kum ki priyo hot anta but kambiang ban walam yo priyo siya kajing long khot ini kajing kali ka ong ba kumno hatu ke education ke jingnam jing start ke bangi yo de ke jing puli ke jongi ado kelas A dan ni kelas nursery ado PhD nya lah banong ke culture but ke effort ke jing persyang jongi ban im ye ke jing im ke bapha hatu ke ni kala ban walam ya kata ke jing long hoi hangi ka education ka culture kidon la ka jong ka benta ha ka jing im ka jong brio henry kini kim la ban pen kelai ka jing long ka jong brio na ka jing long pop sha ka jing long hawk na ka jing long bom khot sha ka jing long khot kim la kim don ya ka walam pat yu brio sya ke jinglong ka ba ublei ba thau yu ubrio ba khot ubrio ba janai ubrio ba perkhat tangi ki eke ba pha ubrio ba khwan kini ki don la ke jong ka benta hre kim la ban bin kala yu ya ke jinglong ka jong brio dan tang ka wei ka bo bat ka ta Tang Jisu wala ban tin kala ye ke ching im ke jongi wala ban thau thmai ye ke ching im ke jongi ban pen kala bak la bak ye ke ching long ke jongi
ban pelong yang i utau brio bat mai oh kum Bob Apostle Paul ong a korin san khat nhiều là đâu eu long ho Chris Jesus long jing tao bat mai ke barim ke la leit no hakmi ke paro ke la long dan ke chia long ke bat mai dan tang ka we ka bo bat kata ke dei Jesus Christ tang ke jing ai ke joku ka bala ban pin ki im ya ki bo ki bala yap ki jogi dan ki bala yap jogo ben sim tang Jesus de Kublai shibun paso na kabenta ka tu jubab ka jangpi kalong ka jubab ka ba shai bat ka ba songtanat bat hagni ka pur nga kwa ban phai sha iba nyobor nga kwa man kli ka jingkli ka basan ka jingkli ka balong kumni ka ba dei ni ka bam dei bat pen bhai ka ta ka jing bha ka badan ha uprio ha ka jinglong tanra jangu kalabyang na kabenta ka jing penem te subhai ka jubab jangpi Kublai shibon ya kata kecing keli kalong ke badan kam ban ye sengal thu nga ko on pule na ka kanai ka kot ka bang ye pule ya ka ka ba kanai ka nong tho ka ong ba ka jing perkhat ka balong ka badan kam tang ban penjanai ya ka jing long ka ba pha ka long ka jing syukor ka ba ma sngap ka ong ka long ka jing syukor ka ba ma namar balai ladangi pe na ka bible na hao neng kong koren ka nong ba ar ka khot ka ba khat sao ka ba ong kum ne u briu ba kenca do priang ya kita ki eru ki jong mensem u blai namar ki long ki jing bit ha ong bal la ban itu ya ki naba da ka ba kenja mensem ba bishar ya ki na kwa ban pule sa ka we kat khot na yo nes ka nong ka ba neng kong ka khot ka ba sao ha u la don ka jing em bat kata ke jing em kalong ke jing shai jong ki breu dai tang hau jisu hi nangi mdon bala ban pen em yangi lane kata ke jing bha ke badan hangi kamlong ru em dai tang hau jisu Christ hi dai tang hau jisu Christ bat ngai kwa on ple sak we kat khat ke ba batai kata ngila ban syam na u Isaiah kalong ba Henry Pusau kad khat ban reu ke ba ong kum ne nabangi barok ngila kelalong kum ubom khoi bat ki hok chong ni barok ki long kum ka jain ba bit tengit ngiyap staino barok kum kasla te ki jing bom hok jong ni kum kal ki la rong no yangi phi i hang ne ngi mdon ru em nangi yakwa penla yangi ban poi shabnang lane ban penla yangi ban yo ya kata ki jing pen em henry de tang u jisu ya ba la tho ha Yohanes kalong bandekong khot basau hau ladon kecing em bat kata kecing em kalong kecing syai jong ki breu nama ta kadau ki parlok ki para bangai baro ya ini hau jisu bat sno hau jisu nama de tang hau bangila ban yo ya kata kecing penem da kita kecing bha ke badan hangi em de tang hau jisu ku bless you bon Kublai ba nyobor ya kajingkli ya kabang ngalala kli shapi bat ba phila aru ya kejubab ka ba debyang bat ka basai kalong shisha kajing jubab ka basai bat hagni ko sin nga kwa makli ya paso Dr. KB Kapteng kajingkli shapi paso kalong kumni balai ba kam long ka bala biang tang matip shapang ublai ai kejubab jumpi bat kershan katkum kajing tho nagakti ngajong blai ta kalong jinga te ba kecing keli ka kecing keli ka balai ba ada pencuba kalong balai kambiang tang ban tip syapang ublai balai kambiang tang ban tip syapang ublai why is it not enough to know about God aduh kata kali kecing keli ka basut nat ha bon nangi ngitip syapang ublai ni pulih syapang ublai wat bangi ki Kristan le se oh ni pulih ya the Bible ngitip syapang ublai hatu ka biang tang ban tip syapang ublai ban don ya kata ka tip syapang ublai knowledge about God
sebab kalau kambiang ni don kamban don ya kata gajinya day ka bacan baru play ni don kamban ban ito yo play dei tang ban tip yo ni don kamban ito yo kumutau nong pen im bot nong siuspa jongi shimet ni don kamban experience ban mad yo play kumutau nong pen im nong siuspa jongi shimet oi kalong ka ha ban tip sipang boleh bandan jing tip sipang boleh a book knowledge ko banong sipang boleh indrai katakan ng pen im yang kay ka ban pen im yang kalong bagi don kam bangin ito yo kumunong pen im nong siuspa yung bangin acknowledge yo bangin pediang yo kumutaw nong pen im nong siuspa yung bangin yo ya kata ke cinglong ke ba ke omlat ke jongi bagi long kinong pop bat ngingim long ru em bang ngim la ban le ru em daladihi badi tang ublay ubala ban rak ni ubala ban bin em yang ini de badi to ya de bin long nong pop badan kam yo Jesus Christ ban bin em yang ban sius pa yang mai long real ki ba ha shega pop but ngila ban le dalade ready tam ujisu wala ban ai ni ke cipinem di kata belum ke cintuli Kublai shibun paso na kamta ke jawab ke basai ke jompi. Hoi tamun syutip syafang ublai kam syam lalong ke babiang pura. Hoi leseng laban ong ba ke jingtip ke longkum ka jinget klem ke jingle. Di ke jinget bat ke jingle ke dewan yai rengkat. Mut ke jingtip syafang ublai rengkat ba ke jinget ke dewan yai rengkat. Rengkat bat ke jing pudiang ke dewan yai rengkat. Kublai shibun seisin paso. Teh hana ke po ngakwa amkli paso evangelist Alan Lengdok maunai ke jingkli ke bahinyo ke bangakwa amkli syafi ke balong kumni. Kei ba ke jingking ha ke jing posniu jo u Jacob ke yang pli. Subha ai ke jubak ke jingpi. Wan pastor nak benta kan ka jingkeli ke ai ba kan ka jingking ka jing pos new jong Jacob ka yang pli. Kene ka jingking ha ka jing pos new jong Jacob ka yang pli ya uji sukres. Larangi page na gospel kat ko muyo anes ko lang ka banengkong kat ka basan phaway. Hang tu uji sukres uang sisa nga ong happy pin so yo ya ka beneng bala pli bat ya ki angel ki jong blay ba ki keu ba ki hiar ha ukun ubreu ki angel ki jong blay ki keu ba ki hiar ha ukun jong breu kene ka jingking ka yang pli Jesus Christ ha ka por ka ba Jacob uyat lang ba ka jing sosi ka jing pisa ha ka ba udon kam ya ka jing pentengan udon kam yo nong sius pa udon kam ka jing pedim ka ba yang pli ya ki nong pop barok hakum kata ka por ka jing kermen kawan but ka lenti lane ka jing pli lat ingi bengin yo pat ya ka jing pedim lane bengin poi show pa ka ditang lang ba kana khadop ka ba yang pli Jesus Christ ujisu ngalong mga kalenti kajing sisa bad ka hok te omdan sudah kawai kalenti light na Jesus Christ kene khandap ka yang pli kene ka jingking ka yang pli ya Jesus Christ Kublai shibun paso na kamta ke jubab ke basai ke jopi ya ka ba piong ba ka tu ke jing posniu jo Jacob ya ka tu ke jingking ka yang pli yo Jesus Christ. Khoi de sisa pila airu ya ki sakhi ki babiang na ka ti ke jong blai. Ban ni su thu ba kani ke jingking ka yang yo Jesus Christ. Jesus Christ ulong pedeng. Uba penia so hapdeng jongi kinopop bat ublay bokpa. Hoi ka tin jong blay ka kran ba hadin ke jingle apop ka jong ubreo. Bala penia klat hapdeng ubreo bat ublay. Da kapop ka ba ubreo umla ban wan kham hajan sya ublay. Badai lembau Jesus Christ ubulong ke jingkerman ka jongi. Ulong mau ka jingking ubala penia so yangi. Sya ublay bokpa. Kublai shibun ka jubab kalong kabasai. Basisin kwa bani we repi perlok tosnap ya kejingkran ya kejing khot subha jong Jesus Christ ya ba ulakran haga gospel kat kum Matius. Dawan hanga phi baro ki bathait bat ki bakhya kejingket. Nang ta haga gospel kat kum uyo anis uang. Donget phi haublay bat donget hanga ru. Nambar uang ba hakayi ukpa jong adon bun ki pul isyong ne.
Na bangan salin no ban pengkre ya phi ka jaka. Di tung ni pengkre ialah ka jong ka jing em. Bat hak ni ka por nga kwa ban kli ya ka jing kli ka ba pra ya iba nyobor. Ka jing kli ka ba ong kum ni. Ai ya ka keteng jong kita ki bor jing yarap ki ba na ka banta obreo ki bala ban yarap ya o. Kublai shibon ya kena kecingkeli sa hisen. Ka donut ublai ka trang hir ya ki breu ke jong u ha kena ke perthai. Da kecing ka bakam palat ban ya kecing ya. Sngap an pulai pi na kena kecing thok jong sakri ke jong ublai ya ke bala persap sem. Bat piru pila ban pai na kena ke kot ki mau jam sha ukris kalong bas ngau tenat pha. Ka ong kum ne u ai ya u khon. Ka mo ya Jesus Christ. Nang ta u the lut halor jongi ya ka beneng barok kawe. Ka beneng kadon man ai hangi tang ya u Jesus hi. Tang ya u Jesus hi. Ka beneng kam don man ai. Da kawe ke jing ai henry dei tang u Jesus hi ba ka beneng kala ban ai nak banta jong pi bat jonga. Nang ta ka jing asai da u minsim makoit. U minsim makoit uyai kren happy bat nga iwe pi we. Bangin yat haklentik ba bha. Bangin am le pop. Umin simakoi upin kendu ya ki pop. Jong pi bat jonga. Bat umin simakoi uyarap yangi. Bangin pai sya ublay. Nangta ukpa ubat tray hajron. Ka jing tray ba klem sange jong ki jing tau ba kinja beneng. Ba nangta ka jing syakri jong ki angel. Ki angel ru ki rap yangi. Mengilap ban jed yak babha bangi im ha kene ke perthai bat nangta kini baro kilong nak banta ke jing spa ya ubre ne ki angel nangta umin simakoi ke jing sai jong Jesus Christ ke jing yap jong Jesus Christ ke jing ai jong blai ya khon bala khamar we kene kede baro ban pen im yang ki preo nama kata kadau pe sha u Jesus ublay la le kat ne nam ta jongi bar hato ngile ayu yo jisu kwa ye jing im jong pi open it yelade sha u jisu menta kuble shibon ba nyobor ya ka jubab ka basha ya ka ba phila ai. Ba hak ni ka por nga kwa makli jingkli biang sa ya i pastor Evangelist Alan Lungdo Maunai ke jingkli ke bangakwa ban kli syapi ke de jingkli ke bakandai ke ba ongkum ni ke kilat kilanti ba oblay upenekam ban maham yengi syapang kikam usaitan Kublai shibon pastor na ka pantang na ka jingkli ki ai kilat ki ba oblay upenankam ban maham yengi syapang kikam ke jong usaitan hoj oblay upenankam da ka lat lengba ka jing it la ka ba upen i ru ikikam larangi mudur ngi perkat sepakai jing syayap ke jong Jesus Christ na ka penta ke jongi ngengej ba omdan su da ka weipat kalat ke bakam kraw ya kani ke ba ublei upen pau nang tau ublei ukular ru ya ka jing kemen jong ka bedeng ukular ya kalat bangin dan haket ke jong u lembat u shijunam baru ukular ru ya ka jing penthamai bor yangi ya ka jing em ke ba bam jukut kita ke jingkulat ke jong blai ki balong kalat ke bau blai open i hangi baru maham yangi kam ki bau setan ule bare ke jingkular ke jong setan ki e ke jingkular ke jong setan ki long mar khong pang bar ke jingkular ke jong blai tenama kata blai open i ya ke jing i hangi leng bagi kam berkane ke kalat ke bakra ke bau blai u ai hangi ban maham yangi ya ke jing tre ke jong setan bangi itu ya ke jingkular ke jong blai bar ke jingkular ke jong setan Boleh shibun paswa na kamta ka jubab ya ka ba phila ai ka jubab ka ba phiong ka dei tang ka jing bahakor ka jong ublai ka bala ban ai yangi ya ka jing maham syapang ki kam jong saitan namar ki kam ki jong u ki ba long kum ka jing tim bat ka jing jinjar ya okhun ban riu bat har ni ka por ngakwa ban kli bat sai sen ya iba nyobor ka jing kli ka ba shipho ka ba ong kum ni hadu katnu ka jingye pher ha ka jingye dei bat ka jingle oblay na ka banta ki pop jingi ha bayinu jor bat ka jingle ka ba ya ki no kam snio ha kini kisngi subha ai ya ka jubab ka bari biang ka jongpi bleshipon ya kena ke jingkeli kwa ban ilam choi pi sha kinong le kam sneo ha kena ke perthai
don na pedeng jong kinong lek kam snel ha kanek perthai ki bala sya set phatok bala rai ban sya set phatok si junom don na pedeng jong ki bala yap don na pedeng jong ki bala rai ban sya penyap bat hateng don ru ki bom de ban sya set phatok ki sya set bat don ru ki bom de ban yap ki yap no nama ba ubreu ubisar ya ubreu bat haba kajia kumne kajing bisar kamlong kepajanai henry habangi pe pat sya ublai kajing ya pen ngala se ban ong kalong ba kra kalong ba yijngai ha kajing le kajong ubreu ha kajing le kajong ublai wat haba ngi le pok wat haba ngi tu wat haba ngi klim wat haba ngi penyap breu ublai udang hun ban khot yangi sashi se ublai gijing e gijing u ula pha yala ujong ukon jong u bala khamar we ban sha yap na kamta ki pop gijong phi bat gijong a modul phi menta ya kene gijing e gijong ublai ya phi bat yanga hom nong kong yo nes ko long ko balai ka khot ban kong kting gijong ublai ka ong ba hakmi phi ka ba kumno gijing e jong tau kupa yangi ba bala khot yangi ki khon gijong u la khot yangi ki khon gijong u namal kata ki parlok ki parabangai ngi long ki bru ki bala jot ki bala ram ki bala hap ha kata kapop mre u jisu u wanra yangi u jisu u penke yangi u jisu u yarap yangi bangila man im kata kecik im ka ba ha u bat nama kata kadang kejing le kejong ublai kalong ka ba khrau ka bangim la ban singau thu ba anda habangila poi habneng yole se bun apneng jong phi ki bala persha ban imha anda haba phila poi habneng phinyai phteng ban ya phia phteng ban ya batai ya kene kejing e lan ya phteng ban sngau thu ya kene kejing e jong ublai bat kumta ki breu baro kin sa sngau thu ya kene kejing e ka ba krau ya ka ba ublai ula ai happy pat ngai iwe pi we ma ta kadau walam lu jingkerman yai wan sha jisu yai khot ya phi haman la ka klemat ban wan sha o blai shibon Shibun ba nyobor ya jubam ke basha ya ke bapilai di hagning por ngakwa mun phai biang sha i pastor ke bi kapteng ka jingkli yi phi pastor ke balong kumni ke ke lat jingnang kio ki bashisha ladangi ino ya blai ha ka jing em jongi pastor subah ai ke jubab ku jengpi Jingli ka basao kalong atungi la ban ya prang ban kiu ban roy ni ban ya prang ladangi ino yu blay hai ke jing em ke jongi atu ngila ban roy hai ke jing em jongi atu ngila ban kiu prang hai ke jing em jongi ngila ban progress ladangi ino yu blay hai ke jing em jongi ngiklet no yu blay apa yang jubab kalong ka basya jubab kalong ka basya Matias kul nak ban riu ka dekat ka balai kulai kom Ndre pin ya wan shua ya ki himau play ba ya ka hok ka jabu dia ki a onsa island tam happy seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you Pada ngi klet no you play he ka jikim ka jongi nginam la ban ya chapra tang da ka por ka jongi oi ngila ban kat oi katu kat ni henrei banginda nginda la ban kiu si sha sha clear jo ka jing job ka jing em jongi nginam la ei tang mu play pala ya yangi de ban kan mau ya kata Glad no. Ngim de ban glad you play ke jing im jongi. Ni de ban acknowledge you play ban it ho you play. Aki eke paro ki ban ni tmu ban ni le ke jing im ke jongi. Wai kalian shwa bagin le eke ni don kam banda it ho you play banda. Pan ye ke jing lam den ti ke jing ten den ti ke jong play ke jing im ke jongi. Kamu play bala
thôi nghiêm để mình klet yêu play hay cái chim im cái chồng Kublai shibun paso nam ta ga jubab ko jong phi pa se se nga kwa ban kli biang ye phi ya kani ka jing kli ka ba khadu ka ba ong kumni ke pat ba ublai utrwa yangi ka ba khambha ban ya ki ki bala bandon ha kani ka perthai ka ba mata paso ai ga jubab ka ba khadu ko jong phi thì đó cái chính cái ly cái bát san cái bát khát độ cái lo cái cái bao play uturwaya ni cái bát khambha bani cái badan hakani cái perthai minta cái bao play uturwaya ni cái bát khambha bani cái baro badona ka perthele ni ke ba ka perthei kala ban terwaya ni dan kuwe bat ka ta kalo ke chipinim ke jonglei ke chipinim ke jonglei chi suo kan min toy ayu yu rio bonyo ya ka perthei baro rei untuk no ya la jong kamen si kamen doi ki jong ka perthei thoi la da ni ngim don ya ke jing pin em ke jong play la da ngim yo ya ke jing pin em ke jong play ba kong san ka long ke jing pin em ke jong play play lo kata ke perthei kat bolo IT no yo lo khon bala khamar we bo we wanget u nam jat sho rem yo ye ke chim im ka bo pom chu kot de dan ka ba ni nge ho chi su ye IT ye ke chim im jo ni sho chi su ni pediang ye ko bo dam pen bo nam si spa jo ni oi kata ke de ka bo kong san dam ha ke chim im ke jo ni ilaban yo ke paro ilaban don ke paro re la ngim dan ye ke chim pen em ke jong play long le kita ke chim dan ke jong ni paro thì ka ba kong san ne ke chim im jong ni ka long ke chim em ka ba pom chim ko ke chim pen em ke jong play ha cái đi con ha cái bộ play là ai là chồng khôn là thế lót chân ya cái bên paro ha cái way cái chim ai snow ha cái way cái chim ai somehow play là ai lót là thế lót ya cái bên paro cái way hậu Jesus Christ bom long nong bên em long siêu spot cho nên cái cũng đâu in play dong in pen don kam ya ke ni ji ai so ha ke jong play ke bo ai hang in mo Jesus Christ will try da da ni pediam yo ko mo nong si pe mo nong si spa mo jong ni ba ni belong yo ko nong pe ni will try jong ke ji ni jong ni do de ko ku ni ji ba ke ben kat ya ke ni ji ku ni do ai le ko pa jong ni I know ya me ini ke por ke mala ai ni to men ke khu a try ya ke ni ke por ke bani la ban ya lot bat me play bat na ke ta ke purong ke jong me play ha ke thank ke jong me Jesus amen Kublai shibun paso nam ta ga jubab ka jong phi ban ho ni tip ba ka ba khambha ka ba bleu la trwa shangi ka di tang ka jing im ka ba bam jukot hi lang ba of Jesus Christ kublai shibun pastor ban sai sien runga ko ban ai kublai ya kini ki panelist baro
Pastor Dr. Gibi Kapteng, Pastor Evangelist Alan Lungdok Monai, Badi Ba Nyobor, Lapasam Kubleshibun, Yaging Shimanta, Gajumpi, Barakumju, Ngakwa Aban, I Kubleru Yapi Kino Snap, Kiba Jusnotanat Ban Budin Yaganiga IYC channel. Tinga kerpat Yapiru, Lada Pidon, Gijingkli, Subhakli, de Tho Yaki Aka Kiba Pikwa Aban. Thought haki comments ke jong pi hak tu channel di session ngakwa banai khublei pi ban ngange ngin session biang pat hakwe kapor di shwa bangin pukut tungin pen kot da ke jing duai aw blei buk pa nya ingo yume ko try ni kapor ka bakodor ba kaching play ba so tanat ka ba mila ai hangi do yarap yingi bangin khamjan shami ba kham tam e ban kre ela ka jong jing em bar kum jo try penjanai ka jing em ko jingi lang ba uchus kris bo try to the map or try like let ke jungi hak teng jong Jesus Christ ngodwai amen.